Shisien une u kpa ïeit u don khun samla tang kawei. Ynda la don khun samla tang kawei, phi tip jia aïu? U ong ïa ka khun, ei khadduh, ka la dei te khun ka por ba phin wad tnga noh. Shuwa ba ngan ïap, nga dei ban ïohi ïa u lok jong phi te khun. Kumta kata ka khun ruh ka la wad samla, ka la leh style. Ka la ïalang samla, ynda la ïalang samla pat, ha kata ka por ka la ïalang shisnem bad uta u briew. Te ong u kpa, ha kata ka por u kpa u la ïoh pang, u la tymmen, u la ïoh jingshitom. Ynda la ïoh jingshitom, phi tip, u ong ïa ka khun, ei khadduh, mynta ba la tymmen te sngewbha wan ïalam noh u samla jong phi, nga kwah ban ïohi shuwa ba ngan ïap. Ka khun pat, phi tip, ka ïalang samla haduh ba ka lut. Hangta ka la wan ïalam. Ynda la wan une u samla uba kyllut ha ïing, la ïashongkai bad uta u kpa, u kpa ïeit. U la kylli une u samla kyllut, phi la long kumno pa ïeit? Jubab u kpa ïeit, mynta te ngam sngew long shuh phi khun, te ka daw nga phah wan ïa phi ruh ba ngan ïohi dur. Mynta te sa tang ka jingïap hi phi khun, phi sa da ri da sumar. Namar nga ruh te khun nga la jan ïap. Ong uta uba kyllut, ni da long kumta pa ïeit, sngew biang sngew kylla ïa phi. Ba kyllut ïohsngew shano? Namar u mut ba u ong beit nga la kham khlaiñ. Te ong biang une u samla kyllut, u ong, phi shim dawai nangno pa ïeit? Ong une u kpa ka jingtom, nga shim noh ksuid ruh kein me. Ong une u samla kyllut, nga ruh ïadei bha na uto. Ong une u samla kyllut, nga ruh ïadei bha na uto.